Sashisi ni priya sobhai pi ki perlok baro asya kane ka channel shalong do. Ngem ha kini kisngi ki ba ka science bat ka technology kila nang roy bat da ka jing roy jong ka science bat technology ki don shibon ki kam ki babha ki bala nang la ban pendap kam kloy bat ki don ru ki kam ki ba him sultanat ban ya keren bat ki neki pateng bumenta generation ki bumenta ki kena ki samla kila ki okem kloi hadu kata-kata ban penon kam kini ki applications ki baper ki baka science bat technology ki penbe ngidon ka AI ka ba yarap yang ki brio ki babon ki benta bat hakane ko por ngin peje ko ka application jong ka AI ka ba ka kerten ka dei Suno bat kane ka application ka yarap ya ki brio bakin snai ki jingroi jong ki ha ka ba ki shu type tang ki kentien lan ki lyrics jong ka to ka jingroi bat ki sa paste kumni ha kane ka application bat nang tu pade kisah bata yang ne rum ki kwa ka jingrai ka balong kumno let's say ki kwa ban at ka kita ki kwa ban at ka piano ki kwa ban at ka violin ki kwa ka jingrai ka balong gospel lane romantic lane ha ka no kom kat ba ki kwa nang ta ki kwa ban at yo let's say ki kwa ban at ka interlude da ka kita lane kano kat baki ki kwa kisa shubatai hang ni gen te kilar ban batai kia gane ka jingrai kum ka male voice lane female voice kata kalong ban shu I hint ya uniu application tang shu klik ini benta bato create tekan sawan ka jingrai hang ni kalau senaga jingrai saya kena keleng kamon copi kumpi oi kita sudah itu lama ke jingrai tinga kwa ip pin comment ha kena ke jingrai yang pensengap ip kena ke jingrai ka banga la tho tai ki lyrics ka sur ki jing tem bar khot ka le lut kena ka AI application bakrata ka Suno te subha bani comment hatu kane ka AI application kala shim bujilina em ya ka jaka jong ngiki brio hakane ka liang jong ka jisna jong wa subhaban comment po ban nga kwa ban snow ye ki jing snow jong pi ba per ha ka bai de kane ka technology kane ka application ka ba kerten ka Suno AI application ka ba yarap le se ki ba bon ki bam don pa ka sap ban tho jing roi anrei ayu ba kane ka laban ayu kane ka laban kta ya kitu kibrio ki baladon pa ha kane ka feel jong ka jing thao jing roi ka jing tho jing roi piso kumnoi ka music jong ka piso kumnoi ka kum roi jong ka kum ta ter pila ban comment hala ki jong ki kum nyupi dengan pi tang kum ta ti pila ban sa pe nei jing roi hadu kut pat subha ban ai comment suki ko shi mon Ayu kanja
Ladaporkan syukur no Hakapor bangam poi berkat Lada kikam bangadei ban pendek Ngampadlah haswakas ni kan sep Ngasngyo sheping ia kaning kawe Lada sapawai ngasupin sep Hapor kendeu lap tep dabun kisnem Ngam shimpen roy ruhem Kumno kengano Hakas ni bahatu Hatong alam mo ban kren Wat si kintin ru Kajing kain haungan hapay Hatong alalaban le janay Pagkasap kabalapan khamti Ngalalanem ban pendap Hadu kata kasngi Jing buteng kalong nong shun jong Ia kapor babung ngapin sirwa Por kade jin guys nguba uble Kadang im hang neha kapirte Kumno kay nganong hakas ni bahadu Hatong alam mo ban kren Wat si kinteru Kajing kain haungan hapay Hatong alalaban le janay Ba't kasap ka ba lapan kamti Ngalalanem ban pendep Hadu kata kasni Kasap kabaw blay uway Ngaratrang ban pindon kam janay Teng teng pat kapor nga pinlut kay Ngam kin mau ban tray na marutray Kumno kay nanong Hakas ni bahadu Hatong alam mo ban kren What she can do Kajing kain haungan hapay Hatong alalaban le janay Pagkasap kabalapan kamti Ngalalanem ban pendep Hadu kata kasni